khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Seng Kmie hynne ka sngi ka la noh synñiang sha u khlur ïalehkai ka jaitbynriew u Johnny Nongrum, u ban leit ban ïashim bynta sha ka Muay Thai World Championship ka ban long ha ka 7 tarik u Nohprah 2022 ha Indonesia. Na ka liang u samla Johnny Nongrum haba kren ha kane ka jingïalang, u la ai khublei kyrpang ïa ka KSU ba ka la ai ka jingkyrshan ïa u, wat la u ïakynduh bun ki jingeh bad don ka por ba u pyrkhat ba un ran dien noh. Hynrei da ka jingïakren bad ki nongïalam ka seng, ki la pynshlur ïa u ban ïaid beit shakhmat ba un leit ban ïashim bynta. U la ong ruh ba na ka liang ka jong u um lah shuh ban siew kylliang, hynrei un trei shitom ban wanrah ïa ka jingjop. Na ka liang u President ka KSU Seng Kmie u samla Lambok Starwell Marngar, haba kren ha kane ka jingïalang ba lyngkot ha ophis treikam jong ka seng, u la ong ba ka jaitbynriew kaba don tang khyndiat ha ka ri, ki la lah ban sei ïa ki rang ïalehkai ki ban mihkhmat ïa ka India sha kylleng ki bynta jong ka pyrthei. U la bynrap da kaba ong, ngi ïohi shibun ki samla kiba tbit ha ki kam ïalehkai, hynrei ki jingduna ki bun bha, kiba ngi hap ban kdew ïa ki jingduna jong ka sorkar kaba pyndiaw ïa ki samla. Na ka liang ka seng ka la phah ïa ka kyrwoh sha ka sorkar ba kan peit bad ban ym khanglad ïa ki samla kiba don sap ba kin sei lut tang hapoh ka jylla jong ngi, bad dei ban ai ka jingkyrshan bad ai lad ïa ki ba kin mih shakhmat ban leit ïashim bynta ban wanrah nam bad burom ïa ka jylla bad ka ri hi ha baroh kawei. Ngi kyrpad kyrpang ïa u ba un nang lah ban leh bha. Bad na ka liang ka seng hi, kumba ju long ngi ju kyntu bad ngi ju ai mynsiem ïa kiwei pat ki para samla ba ju don kiwei pat ki jait jinglehkai ba kin lah ban poi sha ka thong khnang ba kin wanrah nam, wanrah burom ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te khlem da shim ïa kane ka por nga kyrpad u samla Johnny ba un ai shi kyntien ar kyntien bad ba un ïathuh lem ïa ka jingïaid lynti ka jong u. Ha ka seng naduh 2014 ha ka jingïalang i samla Khatkani. Te man ka dei ba ngi lehkai sha Nepal. Te nga shah phone nangta ba shah jied nangta ka dei ka World Muay Thai Championship. Nga la sngew ong ban ran dien noh niat ba don ka jingthoh ne kai. Hynrei ka jingkren bad ki nongïalam ba sla jong ngi, nga tip ba ki la shlur ïa nga ban bteng beit ïa ka jingleit ïakhun. Nga sngewthuh ba ngam sngewlah ban siew kylliang shuh ïa ka jingkner ïa ka kti na ka liang ka KSU hi. Hynrei nga kyrmen ba ngin jop ha kane ka jingïakhun ba long kum kata ka bynta ban siew kylliang ïa kane ka jingai mynsiem bad ka jingkner kti jong ka seng hi. Na ka por sha ka por ngi ïoh ban noh sniang sha ki samla kiba leit sha ki jingïakhun bapher bapher kiba represent ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad haba ki wan phai nangta ruh ki wanrah lang ïa kata u jop, u soh ba thiang ba ki lah ban dep ïa ka kam ka jong ki lyngba ka jingïalehkai. Bad hangta ruh ki kup burom na ka por sha por, khamtam eh ïa ngi kaba dei na ka jingrung shapoh jong ka ri Khasi, ngi shait pyndep ïa ka rukom jong ngi naduh nangta naduh airport, Guwahati, Khanapara, Byrni bad kumta ter ter. Bad kam long shuh kaba thymmai na bynta u Johnny, namar hooid u dei u dkhot u jong ngi ba dei u sports secretary jong ka North Khasi Hills District Unit. Kumjuh ruh u dkhot uba satar, u dkhot uba len lade na ka por sha ka por na bynta ka dorbar jong ka jaitbynriew. Bad lada ngi phai pat ïa ka jinglong jong u samla uba la ïasnoh sha KSU naduh u snem 2014. Kam dei kaba ngi ithuh ïa u lyngba ka jingdon jong u ha KSU, hynrei la dei uba u state boxer uba la pynpawnam ïa ka jylla ka jong ngi lyngba ki records bapher bapher. Bad kaei kaba ngi tip mynshuwa por jinglong paralok bad u shuwa ban don ha KSU ruh ba dei uwei u rangsatar. Bad hynrei ka dei ka daw kaba u hap shongthait noh na ki daw bym lah ban kiar. Hynrei ka long kaba sngewsynei pat ïa une u samla uba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla. Hynrei ha por u shongthait kata ka policy, kane ka sports policy kam don na bynta jong une u rang ïalehkai ba un don kano kano ka bynta ba un kamai jakhpoh na bynta ïa lade bad ïa ka sem ka jong u. Hynrei ka jingwan ïasnoh jong u sha KSU ka dei shi bynta ba un kyrsiew thiah biang ïa ki khun samla wat lada kim ïoh ïa ka jingïarap na ka sorkar jylla lane naduh naduh ka bynta ruh. Hynrei kim dei ban pynduh mynsiem ïa lade haba ki don ka sap ka phong. Te kaba kongsan ka long na ine i jaitbynriew iba dang kumba ka san lak tam ine ka jingbun pat, hynrei nga lah ban sei ïa u samla ban mihkhmat sha kata ka pyrthei ba ha kajuh ka por ban pyni ba ri khun jong u snam jong ka jaitbynriew Khasi Baïa ne jong ka khun ka. Ba ka jingïaid lynti jong une u samla ngi la ïohi shibun kiei kiei ba wan pyrshang ban wanrah ïa ka nam burom ïa ka jylla bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei kumba pynkynmaw khamtam ka jylla ki ka khubor. Ym tang ba wanrah ïa ka nam ka burom, pynleit kata ka por ka sngi ban kyrdan met, ban tbit ïa lade ha kata ka sport, ha kata ka bynta kaba U Blei u la kyrsad kyrpang ïa i. Hynrei une u juh u samla ha u snem 2017 u la shong ka skul bah sorkar halor ka jaw bah ka san marjan de u por ba ïa ki ïa shu da. Te ngi sngewthuh shai ba ka lynti ïa ngi iwei pa iwei kum ki samla ka jaitbynriew. Ba ngi pyndep ïa kano ka kam ba shimet don pat sa kawei ka bynta ngi noh synñiang ïa ki imlang sahlang ka jaitbynriew khamtam ïa ki bun bah ki jingdawa ba kum ka seng ka ïa ka bun sha ka. Ngi ïohi shibun ki khun samla kiba tbit hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei teng teng ngi hap ban kdew ïa kita ki jingduna kiba ka sorkar ka don ha ki 50 tylli ki snem. Namar teng teng kata ka rukom leh ka sorkar bunsien ngi shem bad ngi lap ka pyndiaw bad ka pynduh jingkyrmen ïa ki samla jong sah ba ki long samla ka ktien sngewbha hapoh ka jylla jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat bad kane ka kylluid ai ba sorkar kan peit bad kan pyrkhat iwei pat ki lynti ki thma kumno ban ktien lynti, kumno ban kyntiew bad kumno ban pynpoi ïa ki samla ban nang khanglad ïa ka jingthmu jong ki, ïa ka sap jong ki, ba kan ym set kut tang ïa ka jylla jong ki. Te ka por sngewsih ba ka donkam ka jingïaid jong ka por ka sorkar, hooid ka sorkar ka kam ba ka don ki sport policy. Hynrei nga sngewbha ong ka donkam ka por ka jingïaid ka por ba pyrkhat thymmai pat na kiwei pat ki lad lynti kumno ban kyntiew pat ki samla ban ktien lynti ïa ki bad khamtam ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ki ha bynta ka jingim ka jong ki. Ba wei ba la mihkhmat ban represent ïa ka jylla, ban represent ïa ka India khamtam ban long kita ki nongwada ka nong ïa ka jaitbynriew khamtam ka jylla baroh kawei. Te lyngba kane ka janmiet mynta ka sngi, ngi don shibun ki ktien, ngi kitbok kitrwiang u samla jong ngi. Bad ngi khmih lynti ka jingjop, hynrei ngi sngewthuh ïa kawei ka ktien, ba wei tang ba la ïoh ban ïashim bynta ha kano ma ka lympung, ka dei lyngba ka jingjop ban represent, ban pynithuh ïa lade ba ri khun nangne hapoh ka ri. Kata kaba ngi sngewsarong tam kum kine ki khyllipmat, khamtam ka dei ka bynta kaba ki pynithuh sha pyrthei ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep ruh ka jong ngi ka don ïa ki rangkynsai, ki kthei kynsai kiba lah ban ïathuh jubor bad kiwei pat ki jaitbynriew bad kiwei pat ki ri pyrthei. La ka long ka jingtbit ha kano kano ka bynta jong ka sport ba U Blei u la kyrsad kyrpang ha ngi. Te lyngba kane ka sngi hap kan da kitbok kitrwiang, ka jingbuh tang ha jingduwai ba phin poi sha ka ri ka lynti ba beit, lynti ba shai, bad phin nang phai biang sha ka ri la jong ryngkat ka thong jong. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki samla jong ngi, bad ngeit ba ka jingïaid lynti ka jong ki ka dang, nga ngeit ka dang jlan, ka dang bun. Ba phin nang lah ban nang wanrah shibun bah ka nang ka burom ïa ka jaitbynriew, ka jylla ka jong ngi. Ka liang ka seng ngi ïa don syndah bad ngi skhem ym tang ka jingïeit jong phi ïa ka sport, hynrei ka jingrhem jong phi ban ïeit ïa ka jaitbynriew ka nang pluh, khamtam phi ïa long wei nuksa ki samla ka jaitbynriew jong ngi. Ban nang long kata ka stap talent ka pyndonkam na ka sngi, i don pat ka jong ka bynta ba kin mihkhmat kum kane ka lympung jong ka KSU, ka shlem jong ka KSU. Ka long pat ïa ki issue ba pher pher ba ktah ïa ka sport, nangta jingbit jong ka jingshongshngaiñ jong ka jaitbynriew. jingleit ïashim bynta jong u samla jong ngi hapoh ka ri Indonesia, ïa ka World Championship, ngi pyni ba kum ka jaitbynriew ka ah ban sei. Samla ka Bri Hynñiewtrep. Ngi khlem pynliem ïa kiba ïakhun pyrshah, ba ka long la duh ka burom bad ka jingsngewsarong ïa ka ri bad ka jaitbynriew.